Kane ka dei ka ban ong ka dei ka jingkit kaba khia kaba na ka liang jong ngi kum ka party kaba ngi hap ban shim. Hooid, ngi sngewbha shibun eh ïa ka jingkhlad noh jong i Doctor Ricky A J Syngkon, uba long u MP ba ïeit jong ngi, uba la khlad noh. Te ngi la duh ïa i, te ngi hap ban shim ïa ka syndah ba mynta kaba ngi hap ban ïakynduh ïa ka by-election. Te na ka liang jong nga hi, ba phi la ïohi ka State Election Committee jong ka VPP ka la recommend ïa ka kyrteng jong nga sha ka State Executive Committee ban long kum u kyrtong na ka bynta kane ka by-election kaban sa long shen lehse. Te na ka liang hi jong nga te kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba kum ka party hi, lada ma nga ne mo, ma nga dei ing tu ne ma mano mano ruh kiban mih bujli ïa i Doctor Syngkon. Te kawei hi kaba nga kwah ban ong ka long ba ngin hap hi ban pyntylun ïa kaei kaba ngi la dep ban kular sha u paidbah ha u snem 2024 ha ka manifesto jong ngi. Kata hi ngin hap ban ïa bud dien, hap ban ïa trei. But kaei kaba nga kwah ban ong ka long ba kane ka election, ki, hooid, election te election, ki ban sngewthuh ïa kata. Ngi hap ban ïaleh, but ngi kyrmen pat de ruh ba ngin jop ïa kane ka election da ka jingkyrshan jong ki paidbah. Te ngin hap ban ïaleh ïa kata. Te ngan kren shuwa kata hi. Te namar ba ngin dang hap ban ïaleh ïa ka election. Te ban kren palat ïa kata kam pat long. Te hato phi pdiang ne em? Phi pdiang ne em ïa kane? Kata ngan shim ïa ka kum ka jingkit khlieh kaba haba ka party ka la ibit ïa nga ban shim ïa kane ka bynta, te nga hap ban pyndem hi ha ka jingbthah jong ka party. Kumba ong ïa phi, ha ka liang jong ka Voice of the People Party te ngi long tang ki nongtrei jong ka party. Te ngi hap ban pyndem hi ha kata ka jingdonkam jong ka party. Te ïa kata te nga pdiang. Ngi sngewthuh ïa ka Ngan shu kren ïa kata mo. Haba phi peit ïa kane ka kam hi kaba ngi ïohi ïa kata ka kam ban leit ban shakri paidbah. Hooid, ka long kaba donkam. Hooid, ka kam hikai ruh ka dei ka jingshisha ka kam kaba nga sngewtynnat bha. Te ngan peit pat de kein kumno ba ngan adjust ïa kane ki artylli. Namar ngan shu batai ba katkum ka provision hi jong ka ordinance jong ka NEHU, bad ka jingmut jong ka parliamentary committee hi ruh halor kane ki issue, ki nonghikai university ki don kata ka lad ïa kaban ki lah ruh ban, wat ban hikai, wat haba long MP ruh. Hynrei ïa kata pat de nga ong ïa phi, kata ka dei ka dang kham jngai, ngin sa kren pat de namar ba kumba ong ïa phi, ka kam hikai hi ka dei kaba nga ruh nga ïeit bha. Te ngan sa peit pat de kumno ban leh ïa kata. Te kata ka dei ka jingsngew. Kine ki issue kiba la slem, kiba kham ïathaiñ ruh. Kawei ka dei katu ba phi la ong ka dei ka shaphang ka Eighth Schedule. Katu ka dei kaba ngi hap ban ïa bud dien. Kumna ka liang ka party jong ngi ngi la buh ha ka manifesto jong u snem 2024. Bad kum ïa ka ILP ruh te ngin hap ban ïa bud dien hi ïa katu. Te ïa kata ngi kular hi sha paidbah ba ngin nang ïai bud dien. Ngam lah ban ong ba ngan bud dien, hynrei kum ka party ngin ïai bud dien. Ngi, kata ka dei ka jingkular jong ngi sha u paidbah ha kane ka election kaban sa long. Phi shu bud dien da kam don. Ïa kata da phi ong ban don ha syndrop bad ka sorkar mo. Phin ai mynta ka jingkren te nga tharai kam lah ruh ban long. Phi, ha u snem 2019, ha Manipur ka don ka BJP, ki ïoh ILP. Hangne ka don ka BJP. Ka Meghalaya kam ïoh ILP. Ym dei tang ba kam ïoh ILP, wat ka Khasi Jaintia, ka kyntien Khasi Jaintia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ruh hangto ka shah weng pynban. Te hangto ngim lah ban shu kheiñ ba tang ba ngim don ha sorkar ngin duh, lada ngi don ha sorkar ngin ïoh. Kine ki dei ki issue kiba ngi lah ban ong ba ngi lah hi ban ïa bud dien ban ayu. Wat lada ngim don ha sorkar, wat ka mut pat ba tang ba phi don ha sorkar kaba ngi lah mah ba kan shu long beit. Te kata ka dei ka jingap jong. Ngi sngewthuh ïa kata ka. Ngam nym ong kaei kaba ka mat ban ïakren ha Parliament ka long ka dang kloi palat ban ïakren ïa kata. Hynrei kaei kaba ngin leit biang sha u paidbah ha kane ka election, ngan buh ïa kata ka jingkren ha kata ka nongrim. Ïa kaei kaba ngi la buh ha ka manifesto kaba jong u snem 2024, ngin da ïa bteng ïa kato. Bad kaei kaba ngi kwah ban ai kata ka jingkular sha u paidbah ka long ba ïa ki dienjat jong i Sir Ricky, iba long u MP jong ngi ba leit noh, ngin ïai bteng ïa kata, ngin ïai pynsah nam ïa kawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kata hi kaba ngin leit sha u paidbah. Bad u paidbah hi katkum ka jingpeit jong ngi, hooid ngim kheiñ sting, ngim ong ba ngin jop. Mo, ngi la jop lypa, ngim ong. Ngi hap ïaleh, ki election ka dei ki election kaba ngi hap ban shim khia la ka dei kano kano ka election. Te ngi kum la ka party hi, wat lada ngin mo, ba ngin ïeng ïa kata ka election ruh, ngin hap shim khia ïa kata. Bad ngin ïaleh hi ban ïoh ïa ka jingkyrshan jong ki paidbah. Te nga ngeit skhem hi ba ki paidbah jong ka jylla ka jong ngi, ki paidbah jong ka Shillong Parliamentary Constituency ki long ki briew kiba stad, kiba shemphang, hynrei ki donkam tang ki nongïalam kiban ïalam ha ka lynti kaba dei.